bersyukur nak Islam jong unongsan hima. Kasyat suk mensiam arajar arpuar kala poino asya kabakut hakala singi ublay lempung waking hajayau hakaba daki hajar mut kirang bat kithai hakariam tenrai nadu ka khor ka kriam kapang singat kamahu ka jimpong bat ka ksiar ka ksa kilay shim benpa hakani kasingi kiladon shi hajar shi spa kandai punriu mut kinong shat bakan thop ya riu spa khat prang mut ki shinrang bat san spa nyoku prang mut ki kenthai Lasaki agani ke lempung bala peniat daga seng khasi kemir daki hajar mut ki patba ki balawan na keleng ka bri uhnyo trem la ban kdo bakani ka shat aimu ya unong thau nong bu bala ubayai unong sam unong kham kala sedang ha kasingi sajan ka shat suk mensiam ka dei baju penlong ha ka por per em hadian bala dep ka ayom ot ayom ben ya usembai uranai bat ka dei ru ka shat ka bapen I ya ka dei riti ukun khasi khun khara Habalaya keren bu Assistant General Secretary kaseng khasi kemi uba paya bisin ram ulai thu bakidap da kajing kemen ka bakra ban yo lat ban penlong ye gani ka shat aingu aidam shisian shisnam ban pen paw ye kajing sungu khun ban riu ya ublai lingba kajing the sai bat kajing gar khu bakar hai ulai thu ru baha usnam arajar arphau ki khlam shim yo lat ban penlong ye ka shat suk mensiam na ka daw jong kajing don jong ka khlam covid khat khandai Haus nam arajar apuai kila yo ban penong da ijing shad ibarin lingba ka jing ai bor jong ka jing peniat district uba paya bisan ram ulapan pau ka jing songo ya ka sarkar bat ka bor peniat district kibala ailat ban pelong ya ka shat suk mensiam bat ula batai ba ka nie ka snam ka de ka snam ka baki rakhe pendan buram ya ka jing dap san pos nam ka jala megalia bat ka jing dap nyo pusan snam jong ka jing yo laj luat kari India
pelong malau snem hakani ka kentiru ngidap na kajing kemen ka pakraw bandiolat man pelong ya kani ka syat aingo idem you play track rat unonggo unong tau season jisnem ban penpau ka jisungu ka jongi ukun menrio ya u lembah ki jing tse ki jing kergu pakrahai ubla ai hangi ngidem krop ru khmat jongu ban bu ka kerpat ka kerpon bau nang ai tse ya kini ki jing kergu ha kisnem bagi bor ki badangwan Mio i bah kidi ki ars nem ba amla su ban yalum pai ba kum bakalong menta di kai ka jing snow jong pi ha bai de betani ba kummelong lang ka protek selensar hau snem arajar arpo ngimjim lala ban pelong ya ka syat sup mensiem nagadau jong ka jingdan jong ka jingpang kobet khat khandai hau snem arajar arpo ipat ngio pelong nei beret lembah ka jing ai bol jong ki bor penyak distrik hau snem mementang sebut penbau ka jing sengu ya ka sorkar ya ki bor penyak distrik kibala ailat ingi ban pelong ya kade ka syat suk musim kubne kumapi menta kane ka senam ru kade ka senam hakabangi rake penon buram ya ka jing ya lenti jong ka jing yo ya ka jela lajong ka ba san posnem bat kum juru ya ka jing dap njok san snem jong ka jing yo jing laj lu jong ka Mary India kat lungut ki bawa ni simpanda kat tum ka jing yo jing tip rupi ki kan thai bet senrang hakasi ka banengkong kata kana trip yong ngila yo pada simenta da komba aspa tamut ginong syat kan debit senrang menen kesni ka baar ngi ginong simenta gilong sauspa tam bat nga kemilenti ngam pariyo jingken nga kemilenti ba kane kawat ka bakaddo jong ka syat suk musim ginong simentai kin polat ya kasyajar kendiat kasyat suk mensim kasyat khasi kare kasyat ka bapni ya ka jinglong jongi kum ka jait benrio ki rangkan sai ki ger tawyer ya ki tei soti hakane ka jeli ka lakhman ka penpalang ya ka benda bat ka benda ka bau senrang udon banle na ka benda la ka jong ka kur la ka jong ka yeng kesem ulong ru ukpau bola obayai ulong ru ka jong por ukji o ba beten lenti bor ba singsar ya ka yeng kesem dikente ya preng akhli ka jongki kadan ya ka pangsiat ulas subon ka ba peni ya ka jingku jing suba ka jinglong sakti badala ka jongki kane ka palang ya ka singsar yeng singsar sem jongi gum ka jaj benrio ka jinglong hen hen ka jinglong jai jai ha ka syat ka kemen bagi longyeng long samru kinlong kumda kumba labu laseng dau ben berem ki sendang ki besan kilaban simenta ki ba songkurem ru ane ki teisot tipat ki de melong ki baku ki jinglong bakentang ke jongki ki syat ta ki teisot ti hakabaidai bakan kasyat siwa bakan keren ngamra lemda ai kublai jongki balawan bu jingkeli nga bat khamtam e kajing ai kublai kalong yo blai try kan rat nongbu nong thau basa chisin kumli ni yo ban pun bu pin yani kasyat kabalong kapapen pau kapapen senda syak pathai hi barok kawai ya ka lariti jongkari bat kajai tenri kani kasyat suk musim kabadang yo sian ya ka kapteng de kasnem ka khandai spa khatwei dang hati por ki bahmin shua om jukhot ya ka kata kasyat suk musim khandai tip be ya ka kasyat khasi menor menwei naduk ki mai temen ki patemen naduk ki mai dom kemensiong no ki mai dot padat ki bahasua ya kani kasyat ki jupelong halamin syam hala pelau yeng ndai suki ladang syak hakilong senong hakilong khau bat hadir nang tu nak kaji kendu baka bosen syar nang wei kalau dan kajingta bat kalau yang nang ba kini ki kan ringot ha ka baseng ya kani keseng kasi bat kunjur bat penek sa ya kani kasya ka balong kata ka ban tentau syuk pathai ya ka deiti jonggeri bat ya kajat benrio ni snow sarong begila ban penek kami baka jing sungur korong ya ki belaseng ki beladang ki bela
bu yo mau krum yo mau nang rim man seng ya kan kaseng kasi kabangin la ban pende haduk menta ki babun ki sim ya kan kaseng kasi kum kaseng diam ndai kadi kata ka organization ku syong no kani kalong kum kakut banri banda yala ka riti yala ka dostor lajang namar bangila em kani ka juk ka banta ka ba ni teng nila sa sempat kawiat kemusyong no ha ka jingwan jong ni kibor ki banaba ndai da ka jingdon jong kali ngila ban pendek pensa wat ni kani ka sat ka kemen pilngi kumju ka balong ka sat ka bangi angu aidem yo blai try kan rak nang bot nang thau ngidap ka jing sunggu ka badap niar yu halo ka jing tek sai ka jing ka ku balaman labha ukhaw ku ba nang tablayo ya ka sat ka kot ka khia kanang ba kumjuru nang ni dakani kasya ngidwai kipani ka kurku ka do no blade fight kan rat unang kurku ka do yakani ka snem ka pamantat kumju laha ka rep ka riang laha ka kwat ka khia laha ka khai ka pateng laha ka puli ka puthi laha ka nu nakamta banyo ikabir kabiang yo kun mriu hakabri jong nyo tre kada pin sisa ho kaladon ka jing thot kham tam lu snem ar hajar ar pho na ka jing wanen sia jong kani ka klam imsim layo kan pichat yo ar puwei ar hajar ar puwei pada kaladon ni ru ka jing sa tamba kadan ka jing king na kaliang jong ka bosat ka kim sio ban wan lut nrai menta kani kala he ha nang ta hiru kaladon ni ka jing kala ka nang ya kisgi ki ya ki po niladon ni kini kita nak sem pa fer nama kidon ki pasa ajngai teng kim yo bakin wan chani ki bran ki kunlung ki kundet ki kunjap ti haman kini kita nak sem rapat kila pelong ya kani kasya bak ka peni ya ka jing ya ka jing he ya ka jing san jo kani kasya sup mensim Hey!